Kublai PG viewers sasin pat hakane ka video ngan wan ra HP hakwe di pat ka employment news lane ka khubor like kam kata ka railway recruitment board arjarab saw lengba ki post technician kawan lam shupi ya ki khatsaw hajar ars pa khanai pupratli ki post kata kabde jongi technician but gagani ki post we have an apply lengba ka online mode but last date nak benta ka online application kande hadu ka khandru tarik ku October arjar absaw ti lakarpat ya ki candidates ki bala pendep ya ka training jong ka technician lengba ki program ITI pila ban apply nak benta kini ki post ki badon hadu khatsaw hajar ars pa khandai pupratli ki post but sedang no ban apply nadu ba pila page ya kani ka video te lada pidon lane phimnang kumno ban apply ru subha ban yebu ki comments ki jongpi ban ngan sai kai pi kumno ban apply lengba kani ka railway recruitment boards kabade jong ki post technician tanglang ba ka mobile phone te ale matang nya page nak mata kini ki post nak mata ka details jong kite ki post ki bangla deb ban penseu shupi te hashwa bangnya shakman hakbe dei bat ki jing batai benia hakbe dei bat ki post baper ngakarpa de pila da pidang dei ki new viewers lani ki badang thumai ha ka video bat kumjuru ha ka channel ke jonga ngala pla shibun teli ki employment news ha ka ba nagliang jongpi ki viewers lani ki applicants pla ban apply ya ki te ki khubor like kam te pla ban search hapo ka channel ke jonga kumjuru ha ngakarpat ipi bapinya sobha banya share like but kamtame banya subscribe nak banta ki khubor employment news ki banangwan hai kini kisingi te yakabamta nya page no ya ki details jong kite ki post hangning nya page nak banta ka post nim ka banangkong kabde jong ki technician grade 1 signal number post hangne ka don hadu shejar khandai fa ki post nangta ka age limit lane karta ka bapila ban apply kande nadu khatphra hadu live hundru snem te sabha parlok khamtame ya ngi ki schedule tribe lane ki khasi khatphra hadu live hundru snem pila ban apply nak baca ka te ka post technician ban ngindang yo ru ya ka apa age relaxation khamtame nak baca jungi ki ST ka ble san snem kata ka bamut hadu sauphui snem ngindang la ban apply nak baca ka post technician and the salary lane ka jingsiu hakate ka post kande ka pay level 5 kata kan sedang nadu arp khandai hajar arspa shibnai but ka essential qualification lane ka kardan puli ka bapila ban apply kande ya ki bachelor of science in physics lane electronic computer science information technology instrumentation from recognized university lane ki candidates ki bla pendep ya ka 3 years diploma in engineering ru kidang la ban apply na ka post technician but kumjuru ki degree in engineer in the above basic streams or a combination of any of the basic streams also can apply nane kila ban apply ya ki degree in engineering ru kila ban apply na ka post technician te ngakapat nagabenta jungi ki ST khamtame kibde ki khasi jenti angaro subhaban shim yakani kabu lada phila pandep yakate ka qualification subhaban apply no nagamta kite ki post namar kandon ka salary ru ka babiang bha kan starting kan dei 29,200 te wanama hadu ban the last date lane bakan kut kapor dei shim yakane kabu apply no nadu kini gisingi kibanangwan nakabenta ka post name ka baar kabde jongi technician grade 2 number post ne ka don hadu prahajar sanfar ligi post mawha perlok prahajar sanfar ligi post nengta ka age limit lane karta ka bapila ban apply nakabenta kitegi vacancy post kende ye ki candidates ki balapan lani ki baladam ya ka khatphra hadu life lies name karta but ka upper age relaxation nang ta ki ST kande sans name kata ka bomut khatphra hadu life press name ngidang la ban apply na ka banta kiti ki post but ka salary
nagumta gite gi post kande ka pay level 2 kata ka starting kande khat khandai hajar khandai spa shibnai but ka essential qualification nagumta gite gi post kande ya ki candidates lane ki applicants ki bla pendap ya ka matriculation or SSLC plus ITI from recognized institution of NCVT or SCVT in the trades as mentioned in the official notification. Lane the matriculation plus completed apprenticeship in the trades mentioned above. The ki candidates ki bla pendep ya ka ITI lele ki dunbok bha namar ba lasha ban apply na gumta ki prahajar sanpartili ki post the shim ya kane kabu khamtam ki bla pendep ya ketika ITI certificate ka post name ka balai ka bade jong ki workshop and production units ka total number of posts hane ka don hadu san hajar chispa san sautli ki post nangta ka age limit ki candidates ki bala dap khat pra hadu life nem hi ha kane ka ki different posts but kandon ru ka age of relaxation nangunda jong ki ST ka bade sans nem kata sangha khat pra hadu life pra snem pidang la ban apply nangta ki post workshop and production unit but ka salary nangta ki post kande ka pay level 2 but ka starting kande khandai hajar khandai spa shibanai but chishuru namta ka essential qualification lane ka kardan ka bapila ban apply namta ki post kande ye ki applicants ki bla pendep ya ka matriculation lane SSLC plus ITI certificate the snobha sai sin pat nga kharpat bat nga pensau shupi ki candidates ki bla pendep khamtam ya ka matriculation but kumjuru ka ITI certificate snobha shim ya kane ka bu apply no nak benta ki post ki ba lalai hapo ka railway recruitment boards lane RRB hawa ka ba kila apply hadu khat sau hajar tam tili ki post te snobha apply ka we na pening ki number of posts shushu hangne ngan pensau biang shupi hakbe de but komno pin apply na komenta ki post and then how to apply for the RRB recruitment 2024 nagarpat ya ki applicants ki bakwa ban apply na komenta ki post ki bangala de ban pensau shupi subha ban link lingba ka official website jong ka RRB recruitment board arajar absau kabangan sebu hapo ka description box ke jonga te su scroll down nangta sapage lengba ka description box ngan sebu ep ya ka link ka ba pin haban apply direct wanum kuslai te lada pi don aa dane phim soto but phim nang kumno ban apply na kumta ki post sob haban bu ya ki comments ki jongpi but ngan sayarap kat ba ngala ai na kumenta kumno bu pin apply lengba ka mobile phone namar hagini ki singi ki ba menta nga smutu ba tang lomba ka mobile phone ru ngilala ban apply ye ki post ki bafar te watnum khuslai watnum shem jing'e ya kata te walada phimdon ki cyber ki bajan ki jongphi ru lane ki cyber ki jongphi ki shim ramha ka bai le te ka mobile phone ka jongphi ka de ka ba pongsan ma te wala kataru nga karpat phi lada phidon ye subha ban bu ye ki comments ki jongphi ban ngansa la ban le ye ka badon kam lada phidon kam ban apply tang lomba ka mobile phone ne phile hiru ye kata kesong api te nga subha ban karpat sai sinpan ya ki candidates baro ki ban sa apply nang ta gini ki post ki bafar ki bangala de ban subha shim ya kabu apply no but lada phidon e subha ban bu ya ki ta ki jingkali lani ki comments ki jongphi hapo ke comment box section ki jonga so ya ka ba menta ngai khuple pi sai sin pan nang yai snap ban yai pe ya ki employment news ki jonga but khamtam e ban ya subscribe na ko benta ki khobor ki banwan nang ne shakhman so tangata hi ya ka ba menta khuble shibon